ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Uba Aston Singh Jana Nongben, ubalong uway ni ki Reo Traymond Ngobha, ubala Julay ay jingyarab, ha ka Lengki constituency hapo ka jilla, ha ka arpusantrik ukalalangkot arazar arpuway. Ula hiar syakasnong mauring tenay, ban lej penha perda ya ka jingyalek kai ka bashisngi, jong ki samla kani ka snong, bat kumu brew uba angnot ban kentiu ya ki kamyalek kai sports, ha kani ka sngi, ula airu da ka song pisa kum ka jingyarap ya ka seng samla mauring tenay, ka bala penlong ya kani ka jingyalek kai, bat kumba ujuyarap ya ki para brew, haba ula yo jingtip, syapang ka snong mauring tenay, shimla hun ban shulit kumto, kumta ula raalang bat ki jankup saaj, bat samlut ru syabarok ki long ying, ki badon hakani ka snong. Ki jingyala ikai ki bala penlong da ka seng samla, ki kentum, ya ka jingya kop tam plastik, ka maret thong, bat ka jingyala ikai football, ka bala long hapdeng ki samla kentay, bat ki samla shenrang. Ini ki hap ki baret penelin niki, bat ki cistap, bat kiar na ka jingdi ki ba penbuat, ki jingdi ki ba pesobi ya ki khantam ki kentay ki khana, ba kumba ka perkai berapoi ka yetep ka juyong. Menagalang ka hel departemen nilai ki la juika yangi. Balakum nang ki kun kentay ki kun serang yangi. Wan employ pala bercongkak khana. Nomor ka jing sukha khana ka pendulut ya ki jing soha ki sport ki ba fer ba ki jing mentoy ya ki jing long sama ka jompi. Kalau khangat ya ki ba kun ki mata ki ba pide beliau ha ka jing long sama ka jompi. Bat ka jing ko ka jing kia ro la kawan hap ko ba kun kata ka pot. Lese kan nomora ya ring kesem karoi kapar kaki kesem baro. Nomor katanga kertu ya ki kenal ya bene. Sim ya ka jing betha jong ka hel department ba nang ba kamet ka par ka ki kana biang pura si sim ya kita ki jing long na ka wei ka por se ko wei pat. Nga penpo ko jeng pediang snobha kabakhan kongsan la ka batai sar jongi ya ka jeng lakloy ka jong phi ba phiwan wan poi ha ka de snong ka jongi ho ji tiep ka de snong ka jongi ka lo ka snong ka batai sardin bat ka lo ka snong kendong kabang tharai na pedeng jong phiro kadang de ka sen ka baningkong kabi phio ban ban poi ha ka de snong ka jongi ingat bah kelentia ki jong phi ha so ba phin poi ha ka de snong ka jongi phi ka du sibon ki jeng ha kelenti ki senken ki dia dei bat ka de ka surok ka badai ban wan ha ka de snong ka jongi kata kalong ngamla ban thon ba penpau hak mat jong phi ha ka de ka por ba ka de ka surok ka jongi nanong seni serum ni ki nong snong ki baha ki ne ki dong ba ki than ki jongi kano ni don ha pedeng jong ka jing jenjar namar ba ka de surok kam sam paralong ka babit ka babiang kam tam le ki por lior ihap banyak teng da ka kejar ro namar bikali kemla syu banyak te ha ka por ngapon pau hakmat jongi bat jong phi baune kontraktor ula sedang bantrei ya ka surok ngadu sram araja khat khandai kat tum ka jing snothu ka jongi ba ka ka surok ka tem jong ka long tam khandai benai hanrei hadu hakane ka por ba klimba ka bamanta yo I ba ume kontraktor yo thia jai tena kaliam jongi kinong snong ha bangimat ye kini kijeng isgoban kerpat ya kibor kibadepek bakin sobha ban bethalem ye ume kontraktor
bauna ban pendep ya kan kesurok nang menagaliam jongi kinong song sinong yunlong kibang iyo ban lek ban dak basok tekini kilong tangkum kijing penpau nakaliam jonga hakin kapua Sharman Badon Buram jong kene kesinong mauriang tena kini giri kesin kebanengkong kebangayo banyak kendu yei bat mai kumlei kerpang yepi kum kaying kesem borok kuwe bat kum juru yei ba mixstar idei wei ni presiden jong kaseng kongres hapo mau tarisan bat kum ju nagamentai kong pulin ibadai presiden jong kaseng mahila jong kamau tarisan kumju bat kini jong iba assembly idei ru finance secretary jong ka seng kongres mau tarisan baladon lang hangne bat ini gue bala kamrang ba ni juya kot it madu ni dei we naki menteri jong gawe gahima te ngas ngokumen bandon rengkat bat hi kum ki pai ba jong gasnong we pai we ha gane kapor ngora gajing ai kumlei kerpang da gajing it bat gajing rengkat bat hi kum kilong kumi kilong pa bat ke kun samla senrang bat kentai ai gajing kit bok yang kam tama gane kapor ngayo i ya gajing terang jong pi ban ya don rengkat ha gane kamadan rengkat bat kini kun ba i kaba pia thum kaba pia ba ngai kaba ble don rengkat bat pi sibanta apa itu elede kuma pila jutip agar teng jong agale ba stancing jana nongbet kasinong bakhaya nga gade nangle na maupap kabapi saya nangle semairang ngade para sinong batpi enrei na kabangasyo masa kolong setay sepo umkrem ti hagan ni kapor susu nga pentibiti namar ba kembali saudari laong enrei kakam ka mga tre kalau madiway niki nong sinsar hima umukli jong gaway hima nong wa kapta kabadon kani ka bordar ka hati ye kani ka jingwan ha kani ka por ba kani kasni ka pendap da jing kemen ya ka matsem jonga bat yapi te baro khamta ma kani ka por haba hiyo i hangne bangadon bat hi golong ba khamtam habang ayo i ya gini kun samla kan thei bat senrang ki bay don kathong ha ga jingale bat kan ka football yang ai kumle karpang ya pi baro ki kun samla ki bala pendep ya gani ga jingale kai kabasno tanat hasnong hatha ki kum ju ro si banta kum ga jing sedang jongune usnem thamai Mentalasi kabangila jam saka arpo laiterik jong uneu Januari snem arpo we kum ijingno asenyang rengkat batpi kabangadon hangne namata ini jing ai ini jan walailong i baret namar bang lakeli bapidon sispa arpo aryeng ngalapan mang marmari we ne ilong kumidak kejing ai kumlei namata kilong yen jong pi paniwei nang ba prio ya kemet ke bakoy ke baksia ngat ngabu kejing duai hau blei boleh dorengkat wala pidon haga negeri klau ngane pidon haga paradai haga jingdon kejong rengkat kejong blei tam haga negepor kabanga juno asan yang hagi babun ke banta tang agane ka mau tharisan constituency wana iwe ru ibadon gejing masngau bakum ki parado prasnam nilong sikur nilong ki briu ki badam da kajing iwe te khamta magane kopor kum kinong sensar sinong hangne ki bapanyat ki bapendit pendiang ya gane gejing alang Bakham tam ya gane ka football kajing kumlay kalek karpang sepi baro. Ngandam dapan slam
namar bangalapoi kapur kaba ong na ngalay banpoi na do mene nega don ki kam ki pamlaki ar hakiwe pat ki jaka namta ngasngok ben bangalayo bandorangkat bat ki haga negasni